Hakani ke video ngan batai vi shapang ke improvement exam. Ke improvement exam. Ke improvement exam ka de nakabanta kitu ki kena ke biyo third division ki baduna ya ka 100% percentage. Kawi fide bantep. Pa lada biduna ya ka 100% percentage. Lada pit hap kam ha ai lane pi let apply ya kanu ka training pinum yo. Namal ka sarkar ka bu 100% percentage. Kanu teli ki subject pide bantho. Ki subject pa pide bantho kalong kat pa piman. Tishibu pidon ka capacity haka English. Pide bantho dai ya ka English namar pa pidon ka capacity ban score marks. De shim ye kita ki subject ki pa pi su thu pa pidon kata ka capacity. Omlele la da shim a lai tali la ni la da shim baro ro kamlele kata kasong haka monchong pi. Chapang ki marks. Ki marks lada pi he marks haka improvement kamot kinsyam ya kitu ki marks ki ba phile haka improvement handahi haka improvement phi ren kinsyam beta katu ka marks ka ba phi pass nang kong ka ba phi yo haka por ka ba phile exam nang kong ki khana ki ba kumnu ki ba la ban apply ya ki improvement exam tang ki khana ki ba da ki ba fresh ki ba la ban apply ya ka improvement exam ka pamon pas piale ek exam champi 8,000 pulai handrai pirit max pila ban apply ek improvement exam na ka banta 8,000 apsa ada pi pas 8,000 pulai pin apply 8,000 apsan pindum yo kalong ke jingdu nong ya ki bam tep shapang kania handrai na ka banta ki ba Kwah ban kin yo ya ka 100% percentage above pide ban le no ya kan niken khnang ba kan nom don ching thot ta ka ban ta kloi chong phi kum no phin le ya kan ne pide ban le ha ka school chong phi ka ba phi le ban na school chong phi phila submit ki documents ng do school chong phi na school chong phi kan ai ka ka shithi te ka tu ka shithi kal balong kum ka form nakabayo na school chung phi kin pha sha center te na center kin pha sha imbos te ka pustia ka kalong kumta for example lada pislam palan phile la state academic improvement exam kuma ngadai ngale improvement exam ngale last date namar banga le last date ngandai ben le jakran hi shapo imbos hap le hi ki documents ke na tong shatong te chen jar bha khamtam kitu ki khna le lai ki bam tep ma ki balong ki bam le tep ba handai ban ya ka khnang man pensok e fi le na man ta nai pu teng khnang ba phinom jinjar ba phinne chi shem bos khnang ba ka center chung ka school chok phi kan submit hi ki kot kisla handai la da pislam plat te ka center kanum tra shu kat ong khile jakran hi shem bos la kod form ni khilam submit shu ka tarik la kon te le khnang ba phinla na ki ching cha le no dang kloi apply no ki improvement exam bat submit no ki kot kisla ki badan kambaro khnang ba phin song te la da phi don kinu ki ching bom song thu shapanga improvement exam na mar nga ngala de ple ki improvement exam man ta uslam te ki bom song thu phila ban comments phila ban kli shu comments apo section jongka comments ya kanu ka pham sung thu pinne kumno te tang kumta kulish kon